to sya iki kena bikin wan shanga nama jongki long ka hima ki beneng Jisu sya iki kena ban wan syau marutip baki kena kilong ki bakodor palat ha ka hima ka jong blai Jisu ong la da phim long kum wei na gni kena finom la ban rong ha ka hima ka jong blai ba fin kan mau ka ne ru habau Jisu u yalap ya ka gospel habau yalap usya iki kena bikin wan sya ka jing yalap but namarba usya iki kena banwan syaga jingelap. Udai tu wei kena bawanra arteli dok kha basanteli ki pu. Badai namar ka jingdan jong tu kena. Kala penlong ru baki tagi sanhajar ki rangba kin yokmat ya ka jingbam na ki khti ki jong u. Bagi kena ki long ki bakodor hadok kata-kata ki hima ka jong blai. Bad lang bagi jing sebon jong kena Jisu ula kerkhui tu ki jingbam ula besar ya kita ki sanhajar kita ki rangba ha kata ka sengi. Bana kwa ban ong ipi ngi smu thu e gane kawai ba ki khna ki long ki badon kam palat ha ka hima ga jong blai bat ka long ru ka badon kam palat ki ban a ya ga khtin ga jong blai khnang bakin smu thu e Jisu khnang bakin wan show Jisu bat ban long ga jingkar khuru ha ka hima ga jong Jisu den da daw ngi kum ka Portnet ministry ngi dan ga jing so khia kerpang nam ta ki khna namar ngi smu thu balada ki khna kim don benta ha ka jing shukri kata ka jing syakri ka namlong ka bajob bangi i bau khna ula long ka jing karkhu ha ka jing syakri ka jong Jesus Christ ula basa yagi sanhajar ki arli ki dokha basantli ki pu bangi ngai baling ba ka ni ka jing ethu ag khtin ka jong blai bau khna ula long ka jing karkhu kum ta ngi ru ngi wan ra e ka program ka bakarpang jong ki khna baling ba jong ki ru kan long ka jing karkhu yaki weipat ki mensem ki bakodor padeng ta ngimdan jing sngo benot ban pelut ban aya ka khtin ga jong blai nam ta ki khon gi jong fi ngi don ga jing songo yu blai bau ai ngi ga jing la ru ban wan ra en ga program ka bakar pang nam ta ki khna khanang ba ki khon gi jong fi khanang ba kini ki hap ki baret kin sngo thu yu Jisu na do ba ki dangret namar ngi ema ka perthai ba ka technology ba ke jing pen sngo jong ga perthai ka khlan ha do kata kata ba ke influence gi khlung na do ba ki dangret bat ki wan ra ki bun sin na ka perthai kam dai ka ba tai kam dai ka ba la ban yarap ki hinre bun ka long bi ka basniu u shaitan u yale bhai ki khna ki baret u shaitan u yale bha ban job ki na do badang ret kum ta da ka men sim ki jing so khyan ngi kum ka Portnet ministry ngi wan ra khnang ni ka program ban hikai ki na do badang ret ya ka khtin ka jong blai khnang ban ai nong rim nei ban seng nong rim ki khna na do ba ki dang ret ban sngo thu e ka khtin ka jong blai ban sngo thu e ka jing e ka jong blai ban kum no bakin e yo blai ban sngo thu e ka jing e ka jong Jesus Christ ba de ka e ka bula le an ta ka jing em ka jong ki ban hikai ki ru bau blai udan ayu nam ta ka jing em ka jong ki den ta ka daw ngi yale kat bala na ka ni ka ministry ka baret ka jongi ban le ai nam ta ki khon ki khti ki jong fi ban le ai na ka man ta ki ni ki hap ki baret ban nga nget ba mapi kum ki kimi ki paru fio jingkar khu lengba ka ni ka program Bade ka jing angnot ka jing ka along nado ka por bang dang yo tang sin sitio. Bro blay la ai ya ka jing itho pau hai sunita ban sedang ya ka program jong ki khna. Nado ki por hagaba ni ju pni ya ka Portnet tang sin sitio. Ni don shisha ya ka ni ka jing trang bangin don ya ka wei ni ki sngi jong ki khna. Bat kum tang ni ju don ya ka jing ya kren man ka por ni ju ya kren man ka por bat i pastor ban ong ba ladang ilayo ki singi ki bakambon kawai ka singi ngin ai ki khna hade namar ba kane ka jing angnor kala don na do ka singi ka banungkong haba ngila don ya ka Portnet Gospel TV Ministries ngi kan mau ba ka program ka banungkong do jong ki happy birthday ngila pen i ka ka episode ka ba shispa khandai pusau Oda kasnam ukon ang broad usay upen ko yagi pom cleansing salya Supaya fish ni ka children's program haka Portnet nga kerteng yamihi ko ba bro kho nya pri tho lang yui padi wei agar teng ban gan time ka khtin jong blai ru em ka di ka bron kam tam e haka jing em jong ni God love so God love so let it leave us feel rolling over me ngidon ya ka jing pen pau ngidon ya ka vision u blai habang ipet nya ka khtin ka jong blai ngiu i ki jing kular ka jong blai hare ban implement pat ya ka ban ong ban penlong pat ya ka
kam dei ka kam ka basuk na ka benta jongi na kan mau ru iwe ni ki shakri ki jong bleng hakaba ilawan bani kendu yengi hakaba ngi shong ya kren iwan ban sami ka tin ki jong bleng ban ngila ya kren but kadon ka wi ka testimony ka jong i ka balakta ya ka jing im ka jongi ha ka to ka por but kata ka testimony ka jong i ka long yong an chukan mau ya ka ni ka wi ba ada dei bangala yap hagi tu ki por ki bangalang khlung khna lani hitu ki por bangalang long tang khna samla ngada dep yap nang to nga poi bi shadu jok namar bangadon hakan yam hre ngam don pat hau jisu kani gadi ga jing shisha por lok bi ka jing yap ka dei ga jing shisha jong ga jing im onom don mono hakani ga perthai ban ong banga nganum yap ngimla ro ban ong ba mjudon ga jing yap jong ki khlung hakani ga perthai bat ka jingkali ka long ba haba ki khlung ki yap shano ki le but ni kan mau pha haba itai shakri jong blai kat bai nang ye kren ila ong ba kani gadi ga jingken tu ka banga juken tu barobor ba tu ai jisu ye ki khon ki jong fi na do pe ki dang ret kam da don kam e ba phi tip dekat no lani phim tip handai lada phim tip yalam ye ki shakata ga lenti ga jong trai bangi sngo ba hato ngiro ngin yang la shai ki sngi haba ngin yang hakma jong trai bo un shim jing khen manong ke ek ba phi filale hon kilapan poi ka gospel hare ye ki hep ki baret par hato ngilale ban ai ka gospel ki haka rukom mamaki ki diben yo amar ngi barong ite ba Jesus Christ haba ukren bat ki khna ngi scam ladangi pule na ka bible ngiyo i ba haba Jesus kumno ba u ai ka gospel ki khna deina mar kata u ongi ki sanran sha ye ki khna bakin wan shanga nginumlap hakano no ka benta ba Jesus ong sha ye ki tammen lani sha ya no de wong ye ki khna wong sha ki khna ba kin wan shanga na mag ngiu i ba kini ki hep ki boret ki long ki benta ki ba kordor bha ka jing shakri ga jong blai bat kum tang ila rai ban sedang ya kani ka program jong ki hep ki boret hapo ka program jong ka portanet bat ngila sedang ya ka hakum kani ka rukom ha ka bangiru ngimtip kumno ban sedang hare ngila sedang pat bat kum ta la khai ya ka kidso praise program ha ka lai tarik u February 2000 khat ar hare ka kerteng kidso praise pat la ai dai pastor bantei ngakan mau tu kapor bangi sedang ngimtip kumno bangin sedang kumno bangin le rei trai ong to ngi sedang syat ho khana yetho ikaktin ge jonglai hikai ikaktin ge jonglai but ngakan mau tu gasngi nga ai ge jing kai shapang u jona but ka long ka jing sedang u mau jam u banengkong ya ka banging la sedang ya ka Kidso Praise Program hagatu gasngi ka portanet kala penbej bahkan peni ki program jong ki khna man ka sngi tho ding bat kani gade ka sin ka banungkong bangin sedang I made up my mind. There's no turning back. The past is behind. Shakri jong blai baruta udai u mama Jonah gitu ki por man shwar ki dan ki bon ra ki jing draw ki wan ra ki jing ki creativity ki jong ki te kom tang la sedang ban hikai se ban draw but kom ta ter filai i ki program kom no ki kelana ka por se ka por uni u pencil la ban thop hai ki barakhot henre unum la ban le kita da ra unum yo bat hakikti jongno bat unum yo jingarap te kani ka kedo yengi ba uni undang ablang berat ude jisu bat ini iblang ide iwe nengi kibreu te jisu rukum jo ladangi ja laningi klet yo uwat bet ingi haduk ban dalam kemut ke bejrong ni finda yo i the fi ha ni kali te babas ni tangkalat ru ni cing best ke kali te fi ni bejrong bha kali ni ikot ke ni kali tep ke limousine ke limousine ni ban ngai ngu shisha yo blay yo ba ulapan kendo ye snita ga jing em ga jonga bat nga daga ne ga jing pen kendo ga jong i shisha ngi la ban le shibon ki kam ki ba crown nam tau trai ba snita nga ye jo fi bat nga sngongo sha yo blay nam ta jong fi bat nga ngu sha yo blay ba ilong very creative ba ngai ngu yo blay ba ka kit zo ka long kum ba ka long ru shisha kam de ga jing le ga jonga han re ga de ga jing le ga jong i ki program ki ba wan ra ki animation gitu ki ba ngi ju i ga ni ki sngi ba menta baro ga de ka idea ga jong i
Bat nga aingo siya yo blay mga yo ini Gabriel kaba kabadan ya ka sap kabadan ya ka talent bat ya ka jingla. Bat nga aingo siya yo blay ya ki barok ka bola penlong lang bagan ka program jaga kitzo. Bat kadon ro ka benta bangin aingo yo blay. Namar haba ublay ubo yang ni jing penpau hangi haba ublay uaingi ki jingmod ki jing perkhat ki bat mai ki ideas ki bat mai ki ka bangi de ban le. Ka bangi don ban aingo yo blay ka dei na ka benta ki team ki bayang ringkat lang bat ngi bat ki bat tre ki ba ko ngo ban tre bat ka kitzo praise ka de ka we ni ki program mo ka ba barong ya tre shitom ka de ka we ni ki program ka ba ngi ngo tho ba ka de ka program ka ba penlong ki ong ka family program ka de ka program ha ka ba phila ban ya shong baro shiyeng ban pet ya ka de ka program phila ju khmilenti ba ka kitzo praise program kan long hadu kat ni kumba kalong menta. Si sian la dan we kong iwan man ya tho ingi si office yang ba I pastor khublish bo nam ta kitzo program ge jong fi namar ba nga ngalayo sngo shapang Daniel nga ngalayo sngo shapang Jonah ngalayo sngo shapang kini gi jinga tho agtin ge jong blain ringam song tho ai em rena do ba nga kum ka kmi nga pet ya kitzo program ngala su tho ba menta ka mut ayu ka tin ke jong blai ka kren ayu ka ya thu ayu chapang jogini ki shakri ke jong blai but shisha ka kitzo program tang bakal along ke jingkar khu yaki klum wan yaki kme ki paru ka along ke jingkar khu shigada ya isno tanat ma baro siyeng hi pet ya ka kan kalong ke jung toy ka bakrao hadu kata-kata kam tam gitu ki nakabanta ki kena ta kena ka tu ke jung wanra jong phi gitu ki animated film gitu nama lada ka ba syukran kum tu bat ka ba yu bat ki dor ka kham yo ban ngam jeliu te ki kena ki kham sotanat ban pen te kum ju wat ngi kirang baru bala he ke bala san kum tu ngi snotanat bha ban pe yak tu kalong ka jing man toy ka ba khrau bat ngi ru ba kanek potanet man ta kala long improve ba ne ha ki ni ki rukom kat ka rap i ki khon ki ti ban hikai ban kiar na jing sniu kam tam ki ni khlung ki ni kena ki bang khat arkles ne mo te kaya rap si buon bahai yangi no ka kan tu ki yangi ki bra ki long kami long paru mengin kediu ki khun e ben hikai ben tuai ben pelik ki jing seng ka aji men tuai ki long ba ajing seneng ti yangi ki kimi ki paru ndai tangok tang ki khun kan ko yangi ki kimi ki paru ka ajing seneng ka pri ki ni ka lenti ki ba kaya lam banong penkiar na ka jing sniu hi khamtam mentale ka puthai ka sniu hatmo nang dedan kini ki program ba ki akini ki khna ro ka no jing sunat ki khun jong ali ani ki da kamen skade ki sngo ba ong ni mo kini ki soba ki itu mo kini ba akini ki ong ki nang ba mo ma ban ang ong ki di khna tip sngi tmo no ngi ru he slong te tu shun rang ba he li ong ta te ki khun ro ki shay apet ba ma ngam ba ki kit spray skito kids program gitu dan ngasngo ba ngi yo jing khu bahasa na ka tu kan namar ba tang shula poi ka Friday ma ki khon ki la ya smart ban pet gitu ba di program tengah kentu kan ba ken ya pet ken ya testa ban pet ka ne ka program namar ba nga tengah so thu ba yo ji hikai ba la da ngem yo ban let bah haki Bible study mo namar bangi dot khun ret dai te tang lengba ka tu ka program dai ngasngo bala yo jing khu sya kan namar ba la da ngem yo ban aten mo haki Bible study haki balang la jong lu dai han rei lengba ka tu ngila yo shibun sya nga ya la di hinga mat jing khu shibun kan wat yaki khun ru ho ki yo ki jing hikai haki Bible class ke em ten dai han rei lengba baki pet kum tu pada long ka eta ka kimat shisha ka ka jingker khuma wat ngaru kan ngas ngotenat hangam juk kwa ban besia ka tu ka sngi Friday nama balai yo jingker khul limba ki tu ki kids praise ki tu nanta pada ki tu ki limba ki bai pen ida kom ki kartun kom tu ma te katu te ngas ngo ba ka dalong jingker khu ba ya ngi ka yang kan ya ki khun ya nga kom tahi kan ya barok ka yang tengah ketu kan ya ki wei ru ba ken ai ma ya ki khun ken pen ite ken pen melian yaki ma ba ken pe ha kitu ki program namar bangas ngo ba ka de ka jingker khu ka ba konstan sya kan lomba ngem don kam ban siu dor ma ko ba ong itu ma minne don kam siu dor ne kala shuwan hita maka ne ka de sya ka kabu ser sya ma yang ni ki khasi mengiyo yakini ki program sungu ki kena ki berit mo jisu sya ku ta lang ba ka jing sekri internet ki kena idon ngi ketu ka ni bangaya shrum shining
kirong ke jing shirhem ke jing ye yo jisu te ikun jongai sim tuition ki khna ki don ki khna ru ki basi ki ban krek kot ban pej portanet mo te ki si ruai ki jing ruai ba kan jam siem tu ki don ka jing trang ban nong pastor ban nong brio jong play ken ki trang ki duai ken ki tip ban duai minimit step jaban tia tu ki alap maki te yang ni apa ki larang ba ro try ai jing sluri ki ken ai ki heparet ken kumba ong menemo ba ukhlung haba uwan haga jing shakri ga jong Jesus Christ ka jing thu ga jong u ka long ba uwan tang ban yo sngo ya ka khtin ga jong play Henry haba jisu yo I ba ki brio ki don kam ya ka bam par haba ukhlung la kloi ban ai udai ukhna ubaret haga tu ka jing shakri ubala kala long ga jing kirkhu barat ba haga jing shakri jong Jesus Christ hapdeng jo kisan hajar kirang ba rang ka ba ki khulung gi khna ka ketso program kalong kumta haga jing shakri jong ka portanet habangi sedang ya ka ngim shim lo poi perkhat bakan long kraw la ni bakan kta hado kata ki donut jong ki brio Henry kani ga jing shakri jong ki khna ka kta hado ba ki brio kim jupet show kan yam kim pej ba ngim patlong kristan kani ga di ka wai ni ki program ki bam patlong kristan ki smutanat ban pej namar ga di ka program jo ki khna bangi ai ngo yo blai bangi la ban pon poi ya kani haka ba ki bom long kristan ro ki smooth ho ya ka gospel haka rukom jong ki hep ki beren bat ki priang ye ki ka ajing mentoi shibun ya nga abang ape ka potanet kamtam kumno bangan ga ye kun being the single mother ka jingker ko kalong kumno bagi kun kin so tho shapang oblay especially ngi ki bam palong kristan because we didn't get a chance to go to the church I used to refer my children to watch the program and to understand to know better about God ni kwa ban ai khuble ye I kongkong iba edit ya ka program ka chungi imdei tang bei edit I shoot ro ki khna I hikai ro ki khna haba ki wan ha ka program ka chungi kumjoro ngin ai khuble ye I John ye wanda ba ye tei kini ki de ki brio ki ba judon ha ka animation Gikan mau ka animation ka banung kong do ka bangis dang hapo portanet ka dei ha ka episode ka ba khandai spa khandai punrio ka dei ka animation ka balengkot bha ka batang ar lai minute ka dei ka animation ka ba yatho shaphang ki farshi ki talent but idei animation ro mdei ka bangi da kren ka long bangi shupeni baret handrai ka to ka pen long pat ba ngan perkhat ba ngila ban le ki animation kumta I John I sedang ban le pat ya ka animation maroi phinubla ban nge ba menta ki animation ka bangi jupen I shafi baro koi ka animation la pendep da we ubrio hakaba penmi shibon teli kisur hakaba penmi shibon teli kisur lain osur kan thai baro ki bami la da dei temen khulung khna Iwanda I jule kata kini ki dei ki brio ki ba ublai ula ai shangi what's ngoi ai mo om lele ini om lele kam lele si magripa ngawan ra ka hubor ka bab baloi me phim la yu thu lupa ini kalong ke kerteng jung itu ki balong kristan ka ai ka bau blay jong mel tip ya ki ai baro ai ka banja ngi lada phim ke ông là thọ bằng anh ông lấy ôi là thọ bát cả con mình ta yêu dù na nhà u trai ban lấy pla tôi yên mình ta cô dù na tôi yên ban lấy perta tim bầm man ka ne ne bi kala kiu ha khmat jong na kile shani ne bi Adam pila ban yo snow ne em yang Adam Yanis nong ben baptist mình mà nhớ ngâu mà yêu nhiều người nhớ du ông nhà là đi
Uday, unay tulo pa. Bat uong baway pat usim sa sinjar. Usim thamai? Nga, tengah ong dot wet yaw to. Banong palat uherat uong to palat no yaw. Pi ang gumno hero dia. Lad no you. Melong sim ya ke me. Yeah. Kem yo to. Right there. To sha. Bangan derung syak po. Yala shan kaman ya me Joseph na do meno. Nganget mero mele komjo yang wak dem le ran ban plahok yang Kayo ke program via best duk na Portnet. Kidzo. Ka? Kidzo. Singi siya ng Kidzo. Friday. Denam. Kayo ba via best duk ha Kidzo? Animations. They via best. Believe via best ka animation. Ki don bot best. Best. Taki sur ki aku miki. Via best kisur. Hai. Okay ta. Via majik ko you. Jika ku Kau pergi kena Pihak jika kau Tepayu jisu Man Yaru try Yaru try Yes kabadai Ni haban ong hakwe ke ketien. Ba ublay ula ai ngi ki brio ki badan multi talented people mo. Ki dan ringkat langbat ngi ki yeng ringkat langbat ngi hakaba. Isungu shay ublay mo nam ta jongki. Isungu shay ublay nam ta jongki but Habangi le ini program so kamdai ka ba dap tang shipang ting hab ya page miet ting gas ni ka computer ting kamlong ka ki tiar gitar ba deng ta ba kimju randien tat ndala pendap senanya ka program barok ka wai ka sam ka pra ka khot ka ba ar mana shintur jo ki klom ba ki bat kita ki badang buin on pen krawi ka kerteng ka jong try ba nganget ba leng ba ka program nginang yo pen kraw shi shu ya ka kerteng ka jong try lamba kini ki khon hab ki khon ret ki jong fi Bahaba ka kidzo kelas sedang na ki kena laingot handai mentapan ni ai ngoyo play kilanang bun ki kena kidzo kids. Hi. Te hakani ka janmiet nga kwa wen ya tu khana ya phi spam we real na ka Bible but ka tenga jumu ka de Moses. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Yeah. Das ngin ya tu khana spam we real. Bau tau real deus im. Bau news im udai bagi tip hai ka tenga ju bau tau la mus im de David. Jesus loves the little children. Oh, all the children of the world. Brown and yellow, black and white. Uji su ang ba mau dei pu jong kajing em. Mut ladang idan ya uji su ha kajing em ga jong ngi ngin long ki breu ki badap ki baslei da kataka jing ie ka jong uji su nai. I am a seed. I am a C-H. I am a C-H-R-I-S-T-I-N. Ublay udai ba ie. Dena mujisu dei uba? Dei ba ie. Yeshu hai Vijeta Vijeta har samay. Vijeta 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 Vijeta. Jidan tu sabti rup jidan tu devil ni mau tu suit mom dan berniat ai na. Ku skeleton ai vi tu. Si ya. Itna don form terkader. Yeah. Oh. I'm trading my sorrow. Ngilai ya tu khana spang jong no hang ni. Jong David nang ta da. Nang ta spang Jisu le ting ya ngia thu ben mo man ka por. I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I've got to. Jisu. Ai ngộ im ya. Mami it palat yang ah. It ya Jisu. Nga it ya nga it Jisu. Jisu ang. Hai, pelayan jenis ta.
haba ka kidzo kelas sedang na ki kena laingot handrei menta pan ngi ai ngoyo play kilanang buon ki kena kidzo kids ki kalalong ki atiar ki jong try ban pla ban saki ya ka gospel don na plain soki ki shulur hadok kata-kata menta ba ki dan ki bapang ki bokti ki bapang ki okhia lam bagi klung pat utra ule ki kamba don na plain soki ki bapang si tom mi e ki pang ni ki klung ki bokti ba mi e yo okhia ba kan ka por ba don wi paru ba i di dan ka jing sate ya ka por ba di kiat e kam to re ni kulong long si sin ke nyo sange no ba kata kalom la kren kumu angel ong ta pa bai la ken no wa de ka jing di kiat ge jong i ba man tai la long jing thau ba thamai la shakri utrai ba ka don ka jing keman ha ka ta ye namar ka ek ba ble ule leng ba uni khna leng ba uni khun jong i ba ka ek jing ang no ka jong i ka long ba kini ki happy birthday ka ba ni jio i ki haki program ki jong i phi ki happy birthday ki ba na ki yeng ka ba phi ju pe ki program ki jong i ka jing ang no ka jong i ka long ba fin yeng ban long ki shakri ki barat ba ki jong play ka jing duai ka jong i ka long ba u blei un pun don kam bor ba ka hima ka jong blei ka don kam ye fi mangi hadin ka to ka ting ngin settlement nginum la shu hadai dei mo fi pat ki happy birthday baro ki ban yeng ban ra pat ya ka gospel ka jong utrai ban yeng na ka benta ka kerteng ka jong u ban pun pryang ka gospel fi fi dei ka lawe shong ka hima ka jong blei ban ngingej scam ba kanum slam shu mo bangin yo i ya kini ki happy birthday kini ki kidzo kids ki ba ki juan ba koi ke singi kin yang ban yalap na kane hi karan san jo ka portanet ha koi ke singi kin yang ban yalam me ka praise and worship ha ka kidzo festival ngila lap ye denzel i yalap ye ka tien ka jong play ba ka jing shlur ka jong i wan ong pastor ngan yalap mangai ka tien ka jong play ban ngan khot ka la ka bumut ba phi pa sa shuan duai mo pastor ban ngi kwa ban ong la da ka purthei ka penshori ki khna ba kin yang ha ki rensan ki ba pher bale pat ngi gum ki breu ki jong play ki shakri ki jong play ki ministry la ne ki balang bale ngim penshori ki hap ki baret ba kin mi shakhmat ba kin kren pat ka kertai ngi jong play bale ngim ai ki ya ka rensan ha ka ba makiru kin yo ya ka jaka ha ka ba kiru kila ban yalap ya ka tien ka jong play God, you're amazing. The heavens declare your glory and power. None can compare. I look in wonder at all you have made. Oceans and mountains speak of your name. San kimau utanarwa ukawang tang uwe. Penut ukawang the king of all kings, this amazing queen, this is a failing love, that you will take my place, that you will bear my cross, you lay down your life. How many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, of for forgiveness abound. And you answer my child, I love you. Ngida angnut si sha ba ki khna ki ba mi nang ne bat ki khna ki ba ju snap ini ka program ba ki ba ju pet ya ka kinlong ki khna ki ba satar na ka manta ga gospel kinlong ki khna ki ba satar na ka manta Jesus Christ ki ba nomia compromise ba ka ne ka perthai
ngi pen kre ya kata ka generation ka banwan kata ka pateng ka banwan ka pateng ka ba eat you try ka pateng ka ba tip you jisu ka pateng ka ba shakri you jisu ngi pen kre ya ki breu ban yalap ya gospel ngi pen kre ini ki khna ba kin yang ki lenti ki surop ban yalap shapang jisu christ ngi pen kre ini ki khna ba kin long ka nuksa ha ki jing trai ki jongki la ka no no ka kam ka ba ki kin don la shai hadin habut ma ki kin long ka nuksa ma ki kin long kata ka living pulpit ka bayat ka shanu ba ki le ba ka don ka kata ka bor ka jong blai haki bantani ki breu na ka pit bantani ki breu na kata ka thlio bantani ki show Jesus Christ but ngida invest ka pangru hagani ka program ngida invest ru shibun ka pisa nam tani ka program ka daw ka long dei bang ikwa jingmen toy ndai bang i et ki khon ki jong fi but ngi aingo you blai ba len ba ka kani ka program ila pen mi ru ya ka we ka album ka Kidzo Praise but kata ka album ka along sha ka jingker khu ki di jing rai ka along sha ka jingker khu but nga kentu ya firu la fim pat yo ya ka ka album filaban phone sha ki ni number fi ya screen ki jong fi filaban order ka copy ngila ban ra sha ki ying ki jong fi ru ban deliver na la filala ban wan sha ka office ka jong ni ru ngila ban a ya fi शुद्ध नाल प्यार ते हो जा बल्ले बल्ले ngi eat ki khon ki jong fi ba ngi kwa ban yu e ki ba kin long sha ki breu ki ba eat you Jesus Christ ki ba tip ya ga tien ba ki ba ya ga jingdom na ki ba ya ga jing shai ki ba ya ga jing sha lam ler na ki ba ya ga jing shisha jong ka tien ki jong blai baling yo ra ni ga program marangi ima hado kata kata ga ni ga sngi baga perthai ka tap shibun ki aka jonga perthai ka ba lamler ka ba thok ka ba shukor sudah but shibun ki khna ni ki sngi fi dalu jong ki khmat ki jofi ki digi ba yele persha ki ba yele persha ngaju i wat ki mi ki pa menta i kumba ki sha control ban haki khon ki jong ki ngin kwa ban yu i ba ki mi ki pa ki sha panya ki khon ki jong ki ngi kwa ban i ba ki mi ki pa ki panya le jong ki khon ki jong ki kumno ban panya la da kim dan yu Jesus Christ finomla an panya ki khon ki jong fi tambah lagi don you Jesus Christ. Kumta kin long kiba kongo you try kin long kiba kongo you firu. Bakin long kin kita kiba ajing sok ye jing em ge jong fi ngi invest ge ga program ngi invest ga tin ge jong blai si ki tliu ge jing fi man la ga Friday man la ga sing thot ding namar ngi eat ye fi kum ki kme gi pa ngi eat ye fi kum ki khon gi ti baro ba ngi nget ba leng ba ge jing karshan ge jong fi lembe ge jing dwai ge jong fi nginang la ban bha shu ni ga program nginang la ban extend shu e ga porro jong ka ni ka jing pen i ka potnet namar ba nga kwa ban ong ye fi ba baro ka bangi le kamlong ka ba yo kamlong ka ba shu yo kumtu ndai gi hap siu de ka dor ka barem ba kum ta kum ki kme ki pala la fi don so sia ka jing so khiam te ki khon gi jong fi la ban invest the best investment ka long ba fin invest like a gospel de yang ta ka kentu ye fi mde bangi kwa pisan ngi kentu ye fi la fi kwa ban investment ta ki khon gi jong fi laban ash ni ka ministry ya ka bangin laban extend ya ka por in laban extend ya ka program pan bhashi shu ni ka program khanang ba ki khon jong fi kin yo ya ka chingkar khu ha ga jing em ga jong ki ni chu palong ro ya ka Kidzo Praise Festival ya ka Kidzo Festival ka banung kong ila sedang ha ka pra tarik ju banai ba khat ar 8000 khat ar I reach up high, I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. Way nekita ke परलोक उड़े ऊपर ईद भाई यीशु उसमें से एक जो दोस्त है वो यीशु से बहुत ज्यादा प्यार करता है King
Balik. Kom mee. Ja, kom ik een kwartier zitten dan. Kom neer. Of een keer zijn kaart leggen, ja. Balik. Stil nu blij kan. Wanneer je trouw blij dat dan doen maar op. Nee? Dat is voor maar op. Dat je hem maar op. Dat je hem maar op. Want wanneer je die paramarjan kom bij je lade. Amen. Wie neemt de paramarjan na jam jofi. Kanika Kids of Praise Festival. Pisngokum no haba fiwana kanika festival. Wat ublay ulanangra, wat ublay ulong ubayayne, wat ublay ubapendep, ya ke ka ba ula ong. Kani ke jingkhot ka dei ke jong try. Bat ke ka bangi don ban ong ha kani ka por ka long ba. Kublay shibon ya fi baro ki hep ki baret ki bala juwan ban kershan yangi ban shim bentalang bat ngi ha kani ka program ke jongi kublay shibon ya fi baro ki kbi ki pa ki bahaying ki bahasem ha ka ba fi wanyala mi ki khon ki jofi kublay shibon ya ka team joka portanet ka bayeng ban pendep ya kani ka program joka Kids of Praise ka buram bat ka jiharo baro ka long tang show Jesus Christ bangi khat sung bahaya firu ki hap ki berit ki khat ige khon ki jongfi ki kme ki pa nga pil fi nga karpat fi bin pa ki khon ki jongfi ban chene ka program joka Kids zo but la pi kwa ban sung ba ban phone chwe yangi kana bangin pentikna ya ka por recording ti ngi da sung e chi chai fi ngi da sung ngi sung shisha ba kani ka program ru klam ke jing dwai klam ke jing karshan ke jong fi kanam long ko maka long manta nang ei dwai nam ta jungi nang ei karshan ni kani ka program nang ei karshan ni kani ka ministry khnang ba nginang la man pen poi ye ka tien ke jong blai tat ado ta ka sngi ke ba Jesus Christ unwan but nga ba isunita na kani ka studio ni ai ku blai fi usnam thmai ba suk ba kamen ba nget bo ne usnam thmai long usnam ni amat si bon ke jing kar ko ke jing em ke jong fi ba fin long ru ke jing kar ko ye ke hima ke jong blai amen.